Shubor Nagashlam Jong Nongsan Hima. Ka Khasi Students Union haboro ka wei ka bri uhan yotrap ban hakaleng kari baka seng ka don ki Shnat Treikam hanin ka sngi kala Pynlong ka Jingsngap jar ba 10 minute bar ka jing pen hiar shiteng ya kala ma ka seng haman ki office Treikam jongka kum ka dak ka jing pen paw ka jing Sngewlem bar ka jing Sngewlem ba kraw halor ka jing Khlad no kansan u Samla Melajied khongbu u assistant organizing secretary ka Central Executive Council la Pynlong ru ka jing dwai na ka benta ka mensiam jong u Samla Melajied bagan poisok shadwar ublay. Hadin kasngi ka seng kalapin pawru iki kentian Sngewlem shaki bahayang hasam ki paralok baro jungu Samla Melajied uba kila no yala uba iet bathon kaseng kapin pawru ka jing Sngewlem shaka shnong kubala yala upara shnong ubala persyang ya ka bahatam kat baula ban pendap yala ka deity kumunang syong shnong. Ka KSU kalau ken mau iet bat penpau yu senyang uben hei bakrau uba uni usamla ula senyang syaka jait benriu lingba ka jing syakri jong umat ban mensiem ha seng ka KSU kalau penpau bakas ngokit ram shikat dei halor ka jing Khlad kensan uni usamla ha ka por ka balingkot e baudang syakri ka riba ka jait benriu handai ka seng kalau penpau pat babat la ka karta usamla Melajied kalong ka balingkot ki kambar ka jing syakri jong upat kilong ki bajlan ban ki bala ban ken mau ken pham ha ka history ka seng bat ka jait benriu kaseng kas ngokit ramru eki kmi ki kpa bat baro ki bahayang ki bala IT mon sngob ha la ukhuan bu un syakri ka jait benriu hapdeng ka khia ka shan bat ki jing terha habun rukom kaseng wat hapdeng ki jing sngo sa nuat de ki jing Khlad no udukhat bat unang yalam kaseng handai kum kaseng ka nget banalendet kilo na yeng ublei usamla Melajied unyai senran ya kaseng bat ka jait benriu haman ka khep ka khlip mat jong ka chingale. Nagaliang keseng kanong hidap kejing benut bat kejing sanot ya perang membar jengi baru nong kikam masih hem jong keseng nagaliang kejongi imla aban dasiu kuliang ya kejing lek bah bat kejing len lade unam tagri bat kejing benru nagaliang kejongi ku besnok dan unit ibu kejing Sngewlem ye ba ila ban koi su koi sain sakata kajaka ba ublei nong bu nong thau tu benta yang ni tementa inyo ban yasngam jar kumba shimin de dala katpa di member yang ni bakin yasngap jar tang shimin Sngewlem speak para Samla. Likely ke ba ni Samla dan hakam jingom. Balingkom Treikam sim Sngewlem. Kita nakor kejenam ban kuno ban dari di bahaya kuno ban dari luaran.
baru kalau dekat ini review baru di Samla dan di Sngewlem kebangan dari Sngewlem kebah kumu dekat dengan seng dia berskap untuk kata Sngewlem bahkan untuk seng Treikam pemertua kebalai jadi kecil serang mesin Tunggu Samla IT baru leh ialah jom kamram sibun KK dalam tak kalau pak di macam asal bagi KK ba Tunggu Samla bagi sedia hari belum KK 4 walal lalin no mesti pakai belum KK 4 Jengkerku jengkai jengi WPB di kota Treikam ngaduk no iwe berapa sen lagi mati tunggu kini jinom jumlah kung kibreu batang dagumbay pan mari suto kiki bro asyong yakti jumblay nunggu entah kum yang mulai sakit nunggu for wipi kemau belum Sngewlem dan tajung kayak kesan sama Barok ki breu ki khmi ya kalawai babha ki wat ya kajaka bansan kajaka ban kiyo shaprang MIT University Meghalaya man kasni kalong ke Jingsngap bathuma ki jingikai bapura katkom kejub ke bamta ke MIT University kadan bonjait ki course pat ki jingikai kum ka fashion design, filmmaking, communication design, music, BBA, MBA, sports management, nursing, BTech, computer science, BSW, MSW, but QA. ha MIT University Meghalaya ki jingtrang jongpi shaka jingjob ki urlong but ki kalalong ka jingshisha MIT University Meghalaya ka jingya lenti ka bastang shakalawai bachok